Kublai api baro nanjang ngachkwa ban pensngeu hapi khndiat shapang gajing sneu jonga shapang manno ba penya biano who kills whom kumbong hakti nongwei pila ban perkhat ka ei kane ka ei ka bang kwa ban ong hoi kam dei ka ei ka ba thamai ne ka ba phula ka dei ka jing jia ka ba jia ha ka jing im jongi ka ba man la ka sni hamtam e hakin ne ki po pandemic tongan ai yapi ka wei ka nuksa hato hitip ya ukla pat kaskei ngadei ubi e dei ban kili sakum kine tija jingkili marot nangi hitip u ei ukla mat ka ei kaskei wat lada ngimpat yo i markmat henrei nilayo i haki tv ne haki dur mano bakam mare stet ukla ne kaskei menja pinzadon ki jingmut baper sapang kane la ongba ukla ula ban mare nrupau kilometer ha ka sikenta henrei kaskei pat ndai pau kilometer ha ka sikenta menja ga jingkili kalong kumno kumta kala panlong ba ukla udang la ban penyap ya kaskei sasisin biang hila bandon laki jong kijing sneu angba kam lele pio i ba kaskei kala pan mare kamstet ban ya ukla henrei ukla udang la pat ban penyap ya kaskei kadau kalongba haba kaskei kamare kalakta ya kajingmut jingperkhat jongka daga jingtin ba ukla udei umrat ubahe bat uba itrim ula ban penyap yanga ong kaskei lengba kane ga jingtin bat ka jingmut jong kaskei kalam mare ban pelat im yalade na ukla katba kaskei kamare ka penlong yaka teng pan phadien lada ukla udang be ne em yaka wat lada ukla ula be henrei ula sange namar ka umla ban mare khan deilingba kane ka daw kajing set jong kaskei kala nang suki namar ka pe chadin lada ukla udang be ne em yaka daga jingtien kaskei keladu jingkermen pat ha ka bakhadu ukla ulayo an penyap ya kaskei da ka ba subjai hooj kane ka dei tang kanuksa tementa hato kane kanuksa lane ka example bangi ong kaya hap ne em mat ka pol bangi imenta nateng no ong hoy bale namar ba lakum ba khanreu nane khanyu benai menta nadu ba kane ka khlam ne pandemic kelas dang pat baro nangi ngitip ya kata lada pipet dunia naduk bazdang hadu menta bun ba kibreu ladu ei yela gajong gajing im baro si pertei na kane ka klam corona kadau kalong ba omdei ba tang namar u ne kabreu ilayo positif bat nangta sayap suki em kam dei kumta hoi lempep
Kendiat kibalong kumta. Henry ya kiba bun ba day nama ba kajing ting kaba lapendu no ya kajing im jongki. Kamtam kibala kamtem Menta ya kaba ngakwa ban ong kalong ba Leiling ba kajing ting bat kajing perkhat jongi mental health kumba ong abun gibril ila du no ila kajing im ha kine kipor pandemic haba yedei bat kato kanuksa bangala ai haneng mano ba penyap yano kajubab kalong ba kajing ting kapenyap yangi. It is the fear that kills us. Menta ngatharai philayo ya kajubab jong kajing kele. Mano ba penyap yano. Who kills whom? Namar kata wat nom yating ne perkhat phan shapang ki Tongnya le presya ya kane ke klam da kamon bajuat bat bae rang om banti nrei hide ban sumar bha yilade da ka ba jai tangkat ne ngan penkut no kublei sibun papila ngap ya kejing puson pakhindiat jonga Wati bat sumar bha Henry kajing ting kan sepenyap yangi